Hato ka sonam kalapon khon lates ya ka nen ka sngining kong ka jingpai bnia ya ka kwat ka khia chong ka sonam rakhuan shi ka bala sha ka no pnia yo lok chong ka uraja rakhuan shi la pendap ya ka nen ka sngining kong ka khandai tarik upnai jon arajaran pusan ka kan hon jo ki lai ngot ki doktor ki la penlong ya ka jingpai bnia da ka ba bisar bnia ya ka jinglong jingman jong ka hakamet bat ka jingmot jing perkhat jong ka kat kum ka jing ong ki doktor ka sonam kala pau ba kala ting hado kata-kata bat kala don ha ka jing kendin kala thoru ba ka skul telot ha ka por ba examen ya ka bat la ay ka da ki jing de ba ai bor bat ka umso baro shisngi ka sonam kala leru ya ka jing tes hato kala pon khon rai ka jing mi kalong ba ka klem pat thi kana ong ka khubor chong ka ABP News ki doktor kila batai ya ka te ka kai phot ba kam pat shai bat kila ai jing mot ban le ka jing pai pnia haden shi tayo kila kadau ba kalong ka ba juja ba ki tes patang ret jong ka jing kha khon ki ai ka jing mi ki pom thi kana bat kila ai jing mot ban ap sakato ka sngi ban yo jing shai ka kai phot jong ki doktor kala pendap ya ka jing long ka bakhia ha ka ne ka bukot duma ka bala penong ya ki tenar toket banyak sakmat da ka husiar bha haden bala pendap ya ka examen na ki doktor ki pulit ka mekhalia ya shemi ka sonam hapo ka jing pe jong ki mentala rano ya ka shemi khalia na ka bentaban penong ya ka jing toket ka babnia habaro kiliang jong ka ne ka kam ka sonam kadai kabala keno bakala penyap yo lok chongka uraja rakhuan si hakapor bakilai honeymoon shalom haden balaja hapo gajingja bapla lajan khan nyosngi kalami piang Kasipur Uttar Pradesh hakamet bahapadeng jong kasngiu blai bat kasining kong habala kam yaka daki pulit balarano yaka haden ka hukum jong kasyari lara yaka sonam shalom hapo kajing pahara kabating na kabanta kibabot jong kajing token